Ka Israel, ka Iran ki iaka, yaki jinghyarthma ba thimmai hadian ba ka Tehran kala kintait yaki jingyakran nuclear ki shiphu, point ka jingyakanad kala stang nadu ba ki shipai. Israel kila stang yaka, Operation Rising Lion bad kila hiarthma yaki jakathep nuclear bad, shipai jonka Iran. Ki had de bad ki riustad nuclear haka sni pale bala dep. Ka Israel bad ka Iran, haka sningi sait jain. Kila yacha yaki jinghyarthma thimai kato katne kinta hadian, ba u mintri kambari jonka Iran, u Abbas Arachi, ula yakran bad ki mintri kambari jonka Europe, badong baka Tehran, kan nim yakran halor ka program nuclear jonka, katba ka dang don haka jingma. Hangne ki don ki shiphu tili ki mapa kongsan halor ka jingyakinad hapten ka Israel bad ka Iran, point ningkong. Ki shipai Israel, haka posta ex haka porar laifu baja minstep haka sngi pale, ki yathu bala pansawa, ya ki siren hap deng jong ka Israel kinthupia ka Tel Aviv, na ka daw jong ka jingbethe namding na Iran. La yathu ba ki donru ki inki bala shatheng hadian ka jingsha thombor jong ka Iran. Point ba ki hesorkar Israel ki la yathu bala pinsawa ru ya ki siren ha ki binta ba shathi jong ka Israel, hadian ba ka Iran ka la siat fertili ki namding. Ki la yathu ba im shimla don kano ka jingpinpao ka ba thikna ba ki don kino, ki jingshak taha ki missile, point balai. Ki shipai Israel, haka jingtho jonki haka por lai baja minstep, kapor jonkari. Ki la ongba ki la pinlong, ia ka jingthombor Persia, ia ki jakabu bad ki jaka pin her missile hapdeng jonka Iran, point basao. Ya ki jingyarthma ba thumaila ya kilyan kato katne kinta hadian, ba yu mintri kambari jonka Iran. U Abbas Arachi ula ya kindu ya ki paralok jong. Una UK, France, bad Germany, bad kumjuruyu. Da jonka European Union haka kambari, ha Geneva ban pinkut no yakathma Israel, bad Iran kabala neshitayo. Point basan ka Iran ka long kabala pinkre ban perchat, yaka jingya de parolok ladaka jingle, donbor ka sange bad unongle donbor usha pingat ha ka jingkit khlie, na ka binta ki kamrunar ba ulale. La ong yu Mr. Arachi haki nongtho hubor hadian ka jingyakindu marhmat ka ba ningkong. Hapten ki he sorkar jonkari sepngi bad ka Iran na du bala stanka jingyale haka sngi pale bala dep. Point bahinriu. Kathma Israel Iran kalastang nadu baki shipai Israel kila pinlong. Yaka Operation Rising Lion bad kila hiarthma, yaki jaka pinning nuclear, bad shipai jonka Iran, ki rio krau bad ki riustad nuclear. Kala ongba kala pinkut baka Tehran ka don halinti ban pinmi, ya utiar yale nuclear. Point bahinyo. Amdina ya ka Henrius ba sanfiu hinyo ngut ki briu ba kinthup ya arspa Henrio feolai, ngut ki rio paidba, ki la ya pa Iran, bad palat arhajar ngut kiwe pat, ki la mynsaw, onka hubor jonka kinhunyada, ya ka hok longbruman briu jonka Iran ka ba don ha Washington. Point bafra ka Israel ka la ongba ka Iran ka la pinfai, ki la da kabashet sauspa sanfiu 10tylli ki namding bad shihajar, 10tylli ki drone ha kaba yimduna ya ka arfiusa ngut ki briu ki la yap. Point bakindai. You minthri rang badu kari, you Benjamin Netanyahu, ula ongbaki kam shipai jong ka Israel, ha Iran kindang iaibteng katba ka shimpor ban pindo. Yaki jingma kiba don jong ka program nuclear jong ka Iran, bad ka jaka butiara jong ki namding, point ba shiphu. You presi,